Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u ani. Kumshi benta jong ka jing rakhi ka Christmas ka badap da ka jing kemen. Ki record jong ka scene Joseph Parish light kor ki lapin music da ka bom ka drum tin rai ban pediang ye ka jingwan jong ka Christmas. Habakran uba ken maulang wan khar president jong ka scene Joseph Socio Cultural Organization. Ulo ong ba ka jing yele kai da ki jing ya pen betin rai ka pen pawi ka jing angnut jong ka parish ban ai ka jing yada bat ban kentiu ya ka dustur riti khasi ringkat bar ka jing rakhi ka Christmas. Ula benrap ru ba ka Christmas kam dei tang ka jing rakhi niam. Rei ka dei ru kapor jong ka jing kemen ka jing ya teli ka jing ya sam bat ka jing ya sngoutho hap deng ki pat ba. Ka jing ya le kai da ka bom ka lalong ka dak jong ka jing suk ka jing ya teli bat ka jing ruspa jong ka dustur shnang. Uba wan khar ulo ongru ba kum kini ki jing ya le kai dustur ki jing ya rap ban penne ye ki jing long ten rai hapling ke samla bat ban pen klan ya ke jing ya dei pat ba ha ke parish ul ai khuble ya baro ki bala shim benta bat iki pat ba baro ki bala ai ke jing ya trailang ban pelong ya ke ne ke jing rakhi ke bajam bat ka badon jing yo ha ke ni ke sngi bun ngut ki dekot ka parish ki temen ki samla bat ki pat ba shnong kilawan ban sakhi ke ni ke jing ya lang bat kila sngotenat ya ke jing ya sno hapling ke jing niam bat ka dustur ten rai ha ke por Christmas. Hendiat ngasukwa ban penpau lane ban yathu hangni syapang kane ka jingmut trong ka jingtem jungi kane ka ksing ha kane ka nobena lane ka chimpeng kre jungi na ka banta ka jingwan long bdiu trong tra jisu sya kane ka perthai te ngistang ka tem ksing nadu ka khan riu tarik hadu ka arpusau tarik ka bolong ka mit Christmas te kane ka jingtem ksing ki jungi kalong ba laba habangi pule ya ka jing pule na ka gospel ka kum Matius kalnong basan khot khat nyo ka ba ong ba jisu uklemwan man pendu pendam rei wan man pen bha pen janai te kum ta ngi su thu ba ka jing long stan jungi kalong ba dei ba ngin pendu ya kata ka jing long bu kerpang jong ka meriu jungi rei jisu hi wan man pen bha pen janai te kum ta ngi smo ba kani ki tiar tem kani ka ksing ka daha kata muri kebolong ka tiar tem terai jong caj meriu jungi tengi so ba ngi dei pha ban penne on pensa iki nang ba ki long ru kum kata ka nong muna jong caj meriu jungi ka bangen pen i sa ka perthai te unta le se ba bun na ki pai jungi ki lalong kristan ki su thu ba oh lalong kristan long shu ban le kini ki tiap tan rai ni ki long tan rai jungi rei na ka tu ka jing puli ka ba ngilap puli mentan te gi su thu ba ngi dei he wat lalong kristan ru ngi da don hi ka hok klane kata ka benta ba ngi dei ban penne pasa ban le ya ka ba ki long shwa man shwa ngi jule te kum ta mo te ngi dei ba su thu ba kum ka chaj ban riu ngi don ong re ba ngi long kristan ngim long shu caj ben riu kasi rei lang long kristan ru ngeng dei ki caj ben riu kasi bat kanang pan bha su ka jing wan jong jisu wan man pan bha su ya ka jing long riu jungi kumta mo hakawai ka jing long kristan jungi ka jing long riu jungi ka man nang phu nang phit nang biang leng ba ka jing wan jong tra jing jisu kris te kumta mo ha kini ipor te ngasngo ban ai kani ka kubar syabaro ki wik ba pej ka de ka video ka jungi te bakin sungthu khandiat pangkata ya ka e ka bangile nang ba mo ngin persyang ban pen i sak perthei bangi ki kristan la ngi ki kasi ngidang bat ngidang penne pesa ya la ka jong ka kor riti ka dustur ka syor kum balong lem ki we ki jaj video hapo aslak perthei ngi i ba ki we ru la long kristan ka long mo rei kidang yai peteng kidang yai le ya kata ka riti ka dustul ka kor syor ka chapki te tang ita mo ku be sibot